be a blave a crowdจึงเป็นบาเมอามันบาการีกำปัดยังอยู่ตราหังตาวันกาจิงชานาชิเลียนดูเรียวนารีเสมี Gospel ki wan saki Chadu shani shalom kasi dajing git yuan shakri Ki long shua trong ka jingen la jingen ki ai ti Ning ka utrai ki le ban ran the leng sao dong Chỉ lối kieng ban lên ya làm kim mình xiêm ban ya ra Shaka jing shai u Chris ban làm ka khu bor ka sawaja Jing shai gospel la wan hangi shame jing ya ro min ai na jing long ra Mati blabo daki long shua balang ka yang menta Wat la hab den bun ki jing e jing ker ku blay u the Nyen khmer la ki khmat shame atrai ka bor jong me ban yong ka kham jong me ban nang pen kra nang ya me ban wa ya ro Jing long ra jing dong ka po e kreng shaka jing shai ya me jing mo kan long kan ter jing em jong ni kat padam em hang ni tang ya me ngin ya saki Simaku en sin trong u ble ya given kinta gam trong me ban tre ha me ngi ai tang ya me ban shakri gam trong me kan ai bor ya Pray.